Kahnya Trap Youth Council HYC Reward Mi Ingi Circle da ka jingkit kli haka step jong ka arpoi trik ya yong arja arpu a kilahir jurip ban khenra ya ka jaka trei par mau haka snong pongtung ka baharum jong ka pen usla kaseng kalalap basan ngut ki barjela bawan trei be an haka ni ka par mau ki ba klem biang ya ki kot kisla ta kaseng haka jingelam u general secretary u ba te bor mar banyang ringkat ki dukhat ki la pha lum pha lang bat ki la be krat no te kuma POE nanta step nakalian yung ka New Trap Youth Council Reward Mi Circle Misyem bat ngilam takum ka jing yo jing tip na ki kon samla jong ne ka dong o ka jong ka ne ka sinong pongtung baki jon ginong tray na barjela ki bawan ya sa hai sine stai ki bombiang ka kot tasla te ki pentip ingi kum kaseng te nakalian jong nga kum nong ngilam jong ka Reward Mi Circle HYC Reward Mi Circle nekat ba sipai tibor ngi wan jurip mentang kasngi bangisim sisya bakini ki brio ki batre na promotion jong kane ka promotion pongtung baki bom don kot bom don sla tenang kalang jongi kaseng mar dor ni phone yung manager ni kren bom manager bakto malik yang kato ka parmau te marmari ni phalum phalang ya kater katar jong ki ni phap ni be na te kane ka ji kawai kana kalang kaseng jong ka Youth Trap Youth Council Reward Mi Circle bahani ka thai ni kana ka jaka mangi ngi kumu nong sonong lane nong sa try sinong try jaka try muluk ba ni ai kawai ka kentin sa kiwi pat kito kibreu ki ba dangut wan ra lane wan yalam kito kibreu ki bomdon kot usla namenta ngi kaseng ngibol lupa ka kentin di sning ba ladang ngilap ngisem ngimap bat ngile ada kepenting namenta tu ki breu ki ba mut ban sapriang kini ki parjela ki ba naka waipat ka state ana na waipat ka jaka dan ring cepat ay pi ba subha penlam ki kasi ne ki trai muluk trai jaka nama ne ka jing trenjungi kumnang kaleng kaseng along away na muyok kam yuk jam teh prakasi mengi marba kan kum jing pait mga nene bat kini ki tim jonga babon ki kasi kinang teman trai banyak chain nya JCB nya truk ang kumtai na kaleng jonga kum ngilam apa ba tentu itu ki malik lani kita try parmau lani kita try truk na kita try JCB na kita try chain bakin sumha ban kat balai ban hep ki kasi mengi lani kita try muluk kita try jaka ang kumtai nyai try stom nyai tur sya prang kum sipai kari na benta kathai na jong im flem ka HYC Reward Mi Circle.